Ka nongbah Shillong ka la phyrnai khrek na ka jingbthei ki bom pataka ban lehkmen ïa ka snem thymmai 2026. Ka khyndai lad ha ka miet jong ka 31 tarik u Nohprah 2025 ka la phyrnai khrek bad sawa da ki sur jingrwai bad ka jingïashad ïakmen jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla bad kumjuh ruh da ki nongwan jngohkai pyrthei kiba la wan sha ka jylla Meghalaya. Ki paidbah ki la ïalum ban tem ïa ki jingrwai bapher bapher ban ïashad ïakmen ban ap ïa ka jingwan jong u snem thymmai u snem 2026. Bun na ki paidbah ki la wan ban sakhi ïa kane ka sngi, ki la ïalam ïa la ki khun ki kti bad ïa kiba ha ïing ha sem ban ap kyrpang ïa u snem 2026 ha ka rukom kaba pher.